Na ka liang jong ngi ngi wan ha ka kyrteng jong ka Laitkor Dorbar Pyllun kaba kynthup ïa ki saw dorbar shnong, ka Laitkor Nongdoneng, Laitkor Ngi, Laitkor Mawri bad Laitkor Mawri Lumheh. Ryngkat bad u General Secretary jong ka Pamnok Raij Pyllun, kaba ngi kwah ban pynshai halor ka kot khubor kaba mih na pdeng ki kot khubor Khasi kaba mih mynta ka sngi, katkum kane ka heading, Rai ki 12 dorbar shnong ban ym shim bynta ha ka dorbar bah jong ka KHADC. Te na ka liang jong ngi kum ki nongïalam shnong, ha kajuh ka por na ka liang jong nga kum u rangbah shnong jong ka Laitkor Nongdoneng, kynthup lang bad kine ki lai ngut ki rangbah shnong kiba lah ban ïadon lang ha kane ka por, ngi kwah ban pynshai ba ha ka kyrteng jong ka Laitkor Dorbar Pyllun, ngi dei ki dkhot ki Executive Committee jong ka Laitkor Dorbar Pyllun, ryngkat ki rangbah dong, ki secretary dong, bad kine ki saw rangbah shnong kiba dei ki executive member jong ka Laitkor Dorbar Pyllun. Haba ngi pule ïa kane ka kot khubor mynta ka sngi, ngi sngew kyndit namar ba na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong ngim shym la don kano kano ka EC ban ïarai halor ban ym leit ïashim bynta ha ka dorbar bah ba la khot da ka KHADC. Te na ka liang jong ngi ngi wan ha kane ka por ban pynshai ba ïa kane ka khubor kiba pynmih sngewsih ïa ngi kum ki nongïalam jong ki dorbar shnong. Bad ka dei ka ktien lamler kaba ki don ki nongshim kabu kiba kwah ban pynthohbria ïa ki dorbar shnong kiba don hapoh ka shnong Laitkor bad kumjuh ruh ïa ka Pamnok Raij Pyllun hi baroh kawei. Te na ka liang jong ngi haba ngi wan ha kane ka por ngi kwah ban pynshai bad na ka liang jong ngi ka dorbar shnong ngi ju ïashim bynta ha ka jingïalang bapher bapher, haba ki khot da kino kino ki political parties, ki seng bhalang ne kino kino ki dorbar shnong ha kaba ïadei bad ka khia ka shon bad ki dorbar shnong. Hooid, ha kane ka por ngi kwah ban pynpaw bad na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka shnong ngim kwah ban kren politics ei ei ruh em ha kane ka por. Hynrei ngi kwah ban pynshai, ngim shah liang ïano ïano ruh, hynrei lyngba ka jingkhot, lyngba kane ka shithi kaba ngi ïoh na u CEM jong ka District Council, la buh ka jingkyrpad ïa ngi kum ki dorbar shnong ba phin sngewbha ban wan shim bynta sha kane ka dorbar bah ryngkat ki nongkitkam shnong bad kumjuh ruh kum ki paidbah nongshong shnong. Te na ka liang jong ngi ngi kwah ban pynshai halor kane ka khubor kaba mih, ka ktah madiang ïa ngi kum ki nongïalam shnong, wanrah ruh ka jingsngewsih kaba khraw haduh katta katta. Te na ka liang jong ngi ngi kwah ban pynshai ha ka por ba ngim don kano kano ka rai kaba ngin pyrshah halor ba ngin ym leit shim bynta, hynrei ka dorbar hi baroh kawei ngi la ïoh ban pyntip bad lyngba ka jingpyntip lang jong ki saw dorbar shnong ngi ong ba lashai ka sngi ngin ïa leit shim bynta ha ka dorbar bah ba la khot da ka KHADC. Te ha ine i por ba mynta na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka dorbar shnong Laitkor Pyllun ngi pynrem jur halor kine ki khubor kiba pynmih ban mut ban ong ha kane ka por ba kine ki nongpynmih khubor kim dei ruh ki nongshong shnong jong ka shnong Laitkor ne jong ka shnong Pamnokrai Pyllun. Namar ba shuwa ban pynmih ïa kano kano ka khubor ki dei ban tip shuwa ba hapoh Laitkor ki don katno tylli ki dong, ba hapoh Pamnokrai Pyllun ki don katno tylli ki dong. Hynrei hangne la shu kren kyllum lang. Bad ïa kane ngi nud ban ong ba ka kyntien kaba ma ki ki pynmih ka dei ka ktien lamler, ka khubor lamler ban ïalam bakla ïa ki paidbah nongshong shnong. Te ha ine i por ba mynta Lyngba ka Press Club ngi kwah ban pynpaw bad ngi buh ka appeal sha baroh ki nongkitkam shnong, sha baroh ki nongshong shnong, ba lashai ka sngi ba kin ïa mih paidbah ryntih sha katei ka dorbar bah